ha ka changuk pa badu khun badu men sem ba khun ka jing a jong try jing Jesus Christ ba ka jing e jong blay lam ba ka jing slok jong men sem ba khun ki don rengkan bat phi baro han man bat prabiyen ka gospel man ta ka sngi ka ong to sumar na kinong ya thulpa balam ler ki bawan shafi hakariam sni langbrot penban hapo kilong kitsuri ba penjot phin ithu yaki nakiso jongki hakini ki juk bamanta kinong ya thulpa lamler ki wan hakirukom ba pher bad hakijaka ba pher wala kalong hakijaka kiba ngi tre ngikta lane hakiying gisam bangi syong isa ngithia ngidam nelang baki briuk bangi kendu man nakasni bakar pange langba kilat pathai khubor kum ki WhatsApp internet bat kiwei nakata kadao ngidan kam ka bor jong blay jong men sim khui ban pen shayangi ka ka badai ka ka balai ban yo ka bor jong blay ngidan kam ban duai haba ngi duai ngiyatli badu blay haba ngiyatli badu blay ngiyo ka bor ban yele prasha ya ki jing bomman baro bat ya ki khubor lamler ki bayalam bakla yangi namar kata kuen men ko para bayeng man laksni kum ke ingasam ngidai bandwai hauble chai kan ran nambunong thau wat hapdeng kijinge lane kijing bunkam ndai ngidai ban ai kapor jong kijing duai hakane ka mas bukhui ngidwai kerpang nagbanta i Lavinia Christine Kurba Rachel Papenhun Shanpru Janet Kharkongor kibarakhe kasni kha ga jongki ngai khuble kasni kha basuk bakman badap jingkur khu jongble ni duai boble nangda nari nang sma sukher bekin san garangba ag jingko jingkhia ga met bakamen siem rangkat kiba haying sambaro ngai ngu yoble namta ki jingkur khu kerdo rangkat bad i Dr. Julie Walang bakaying gasam boble ladan kalembat ki nginang duai bonang thesai kar hai ki jingkar khu kiba hamman lagasni ngiduai kar pang nak banta ki jingthmu ba pher ru jong kine kin man ki para kar pang e jong i biona kharmnuin Joy Nora Lingdo Sanas Jones Felix Simli Alan Khalukhi Tracy Maury iba Aikman Dingdo Gracia Pada Pascal Nongtenger bat Lucrecia Thongni baki khun kiti baki ingasam Randolph Khain Sister Victoria Shanti Priya Mary Kharsimyong Thalibor Swer baki ingasam Bistabi Tangsang Monica Tangsang Amilda Tangsang bat Aibha Tangsang baki ingasam Lucas Morokharpuri Daryl Marwain Balistan Lingdo bat Cleophas Kharkongor berke ingasam ke jongki baublay da ke jing ie ke jung u unkar khu kerdo yaki baki bapang bisdom kin yono kloy ke jing koy ke jing khia bat ke bakoy bakhia baublay nang da nang ri nang sumar man lakasni ngidwai bat IT haublay nagmta kimen siem kibola khona shilade ya i wan hunlang nongrum Doran lam wanyang Soilam Scotland wanyang Nicodemus Maury Shanbor Maulong Pius Ratan Rana Felicita Nongrum Rita Kharmoplang badi kuwe kimen sem bakordor boblay la khono shiladi boblay lamba kane ka Eucharist bakhui hun karkhu kado ban ai no ki jing suk nang
กระบอมจิวคนนี่เป็นเบ็ดเป็นเบียงอีละเดบันเดียงอยากกินกิจิงกระคู่กระจงเลยสักเสียนนี่ปันมาเอลกระจงกิไลกิเลนกิจิงพลัดกิจิงเรื่องบริวจึงบารองาพลาฮาวเบลย์บรันบอร์บารอบัดพีก็เห็นมันก็ปาระบางอาลาเลปอบชิบุเน่ดักจิงประคัดบัดกิกเตียนดักกิคำบัดกิจิงเล็กเล็ดดักจิงเล่ปลัดจงอาดักจิงเล่ปลัดจงอาดักจิงเล่ปลัดบักเราจงอานามาร์กตาเงกระปอดยากมาเรียบคุยกบยาสากัดให้สุดียากียงเอลบักรุคุยบัดพีก็เห็นมันก็ปาระบันดูไว้นักบันตาจงอา how try ublay jongi ublay badan bor baro unis nei jongi badan dalam map yiki pop jongi uni alam yiki shikajing em bom chukon go try to is nei go grace to is nei go try to is nei to ni duai go try to I hangi berbor berhakaju kerukam ya kecing tiang buram kecing iye ya kerteng buku jemi namar mem ju sange ban yalam lenti ya kitu bame pennes kham ha kecing iye jemi kerku kerdo ablay cekenran lamba kene ke yu kris buku ha kecing asylum jong u joseph ka faso buku bangkan mau buram ha kene kesni bakine kinman ki para ki khun ki ti ki bulan ra ikene ki jing thmu ba phara ka duan ka dupat ka jemi ki bapang ki bestam ablay cekan ran to loy to law to weng to kandat no ki jing pang jing stam ki jing krau jing kriap ki baro begin yo ki jing ko jing khia ki bakam kloy ban ya shekri ya me ki jing ko jing khia ker khu kerdo yangi we pi we bad ikine ki jing thmu ba pher baki bwa ko ba khia kin yo ki jing ya da man la ka sni na me ban light na ki jing pang jing stam ha ka ni ki prthai ibarat he ke sni khabat bai mu adam yame ablay cekan ra tunang thesei kerhai ki jingai ei hakamet kamen sim rengkat ke bahing sembaro ye kamen sim kamen lakhon na shalade de ke jing ie kanrat be ie kanrat basun to ai no haki ye jing suk nang ka bom chukut dau try jing Jesus Christ khon jing me uba em mat basin sharang kat ban me ha ke jing long ka we jing men sem ba khuai we blay junam la junam